Ki shipho tali ki jingtho haga Bible ki badang don hadu menta. Kublai shibun yepi baro. Lada piskau tanat ya gani ke video sngop ha sa like. Ya gani ke video khnang ba. Ngan nang wan ra shushu ye ki jing yetu khana ki barim ha ki balong kum kini. Ki shipho tali ki jaka ki ba pau ki badang don hadu menta. Ki bala tho haga Bible ki dei ki sakhi ban persisha bad ban pen skamru ba kam dei tang ga ba shu tho hanrei. Kapen I ba kini kibla tho haga Bible kila kelalong ki sakhi hadu menta mene tang ban tho ya ka Bible kala shimpor hadu kumba khat nru spa snamiye bala tho ya ka Bible de ki sauphomut ki nong tho kiba kenthup nadu ki sim ki nong aplang brot ki briu ki stat bat ki briu ki baduna ka jing stat kumta ki ne ki shipho tuli ki bla tho haga Bible ki barang don hadu menta kilong kumni ubaning kong udai ulum Sinai kat kum ka jethu jongka Bible uni ulum udai ulum ya ka ba ublei ula ai ha Moses ya ki shipho hukum uni ulum udon menta hapo jonggari Saudi Arabia bat ki khat ya uni ulum da uta ujabel allo bat balangit ruba uni ulum udai ulum Sinai Namar halor jong uni ulum udai ubala ka da ke kenja serniu ke bayong kabalong kum bala thang bat ka donru ke jede kum bala tho ka Bible ba ublei ula penhiar ya ka ding na benang bat ka perthai situlup ka pediang ya ka ne ban ong ba ka long ba shisha ba ka ne ka klip mat ka ba kraw hadu kata kata ya ka ba ublei ula ai ki shipho hukum halor jong uni ulum Sinai ha Moses ubaar udai mausyang Uni umausyang udai uba pla ya gaba Moses ula syok yu tei umausyang ban pen yo ya ki khun Israel ka Bible ki thu ba kani kala jaha ga wini ki jaka kabala tip da ka horab bat langit bala lap ya ga jaka ka ba udon uni umausyang uba kraw hapo jongga Saudi Arabia ba uyang hadu menta haga wi ka rishyap bat uni umausyang ula kat arliang napdeng kum ka sakhi joka jingmi joka napo jong uni umausyang ubala kelon haga ke jingle kampa ke jong ublei lingba jong Moses bakidangla ban sakhi hadu menta ya uni umausyang ubala mi ka ya ga baki khun Israel kali yo bandi hapo jong ka te ka duriau number lai ke de ka duriau basau kane ke de ka jingsisha kumbara tho haga Bible baki khun Israel kila haban ya lingba jong ka de ka duriau basau ban phatru nakisipai jong usim pharo kiradon kino wat mene halor jog de phang ya gre banta bat kira lap shisha ba kidon ki sakhi lingba jong ki ni ki tayar saka jong ki kalimasi jong ki nong Egypt mendai bat ki wedi ki jajishna ki blashna hapo jong ka te ka rui Egypt ki bladon hat raidu jong ka ni ka duryo basau kaba kira thmu ban kam na silang se silang jong ka ni ka duryo bat ka ne ka de ka jingsa kut jong ki sipai ju usim pharo hapo jong ka ni ka duryo basau kanim bar basau ka de ki artli ki nongba ki ba paunam ki bela tho haga Bible bat kita ki dei ka Sodom bat ka Gomora kini ki nongba ki bela syak penjot haga ding ke jong ublei bat haga kenja sulfur hagi benta jong ka Dead Sea lani ka duryo bayap ki nongwat benya ki lap ru ba kini ki lengkhot lengkhai jong ki benta ki bela ingkum uranga ki bedang don hadu menta kibla tap daki kinja depai ya kiba kum kini om ju khamlap hai giri perthai hanrei la lap ye kini de tang ha ka jingtho ju ka Bible bat bala tingkai ru ye ki kum ki benta ban kenmau ya ka jingbishar ublei ye kiri artli ki nongba bat ka ne ka jaka ka don menta ha ki benta jong ka Dead Sea kanim barsan ka paya maumlu kat kum ke jethu ju ka Bible baga kurim ke jong ulat kala phaidin sha ka nongba Sodom bat Gomora kat hadu ba kala kelalong kum ka paya maumulu kane ka don hajan jong ka Dead Sea bat kane ka paya maumulu kabrang yang hadu menta bat bala tipru ya uni upaya kum ka ta ka tengah jong ulat kabalong kum ka dak jong ka jingbom ko ngu ka jong ka ban om phaidin ya ka ei ka ba ublei ula dap man maham ya ka sha ki te ki nongba ya ka ba ublei ula dap ban penjot yaki lingba ka ding ka jong ublei number hendreu ka ka jingling jong unawa ka Bible ke thu ba ka ne ka jingling jong unawa kala don hawai ulum ubala tip da ulum ararat ki ba bun ki ngai ba ka ne ka jingling ka de ka prashna de ki kinjading kabala bu ri ru halor jong uni ulum ararat jong gari Turki ka ba menta bat ka ne ka jaka ka ba don ka ne ka ling ka ba menta kala don bun ka jinga tai ni halor jong ka de ka benta ban ong ba ka ne ka ling kam don ye ka jingthau kabadon ru ye ka jede ya ka ei ka bala tho ha ka Bible bat bala pen pau pur thai ru ya ka ne ka ling la ong ba kala kelamau halor jong utei ulum bat ka de ka we ni ki jing phla ka bala lap hapo jong ka de ka jaka kabadon ye ka jede bat ka ei ka le thu khana saphang jong ka yingling ka jong unowa ka bala tho ha ka Bible bat ka brang don ru haru mata halor
jong ute ulum Ararat. Nembar nyo ke pung Bethesda. Kani ke pung ya ke bau Jisu ula penkya ya uwe ubru uba pang yap silang. Kila don kinawat banyak kibra labba. Kani ke pung ke rimtam kebadan hapo jong ka nongba ha Jerusalem. Kabadang don hadu mata kadairu ke bala thok ha ka Bible ha ka gospel ke jung Yohanes. Kalong ka ka bomla ban ngai. Pan perkhat khamtam ye ki tu ke bala poi sha ke ni ke jaka. Bagani ke dei ke wina ki jaka ya ke bau Jisu le kamba hapo jong ke pung Bethesda kebadan mata ha Jerusalem hapo jong ke Israel. Kaba pra ke kenro Jericho. Ka Jericho ke wini ke nongba ke bala rimha ha ke pertai. Badba ka deiru ke jaka ke don ke kenro ke krau jongka ha ke ba kala klem no hadin bagi khun Israel ke la yak tawer ku ma nyu sini ei ya ka nongba Jericho. Kinawat benya ke menta ge thu bat pensisa ya kani bagla don ke jingklam ke krau jok ke kenro bat ka longru ke ba sisa da ke bagila ongba ka jingklam jong ke kenro kadon ka re ke kam ke bapla hapo jong ke te ke nongba bat hadu menta ka ni ke nongba kadang yang ke sakhi shaphang ke kamba ka jong ublai ya ke ba ulale hapo jong ke te ke nongba ba kadang yang sakhi hadu menta ba ka te ke kenro jong ke Jericho kala khlam nagi kamba ki jong ublai kaba khandai ke de ke Silom tunnel ha ke kitab jong kisim ngipule shaphang jong usim hasekaya ubalashna ye ke wei ke tunnel khnangba ka kan poi hapo jong ke Jerusalem persha ye ke jingkhanglat jong kinong Assyria pat kani ke tunnel kadang don hadu menta lashna ye kani ke tunnel daki engineer ke bapla bar ke start hagi por ke mendai bat kani ke tunnel ke jrong hadu kumba 6000 news pa san pho phut ke jingjrong bar kala wanra umru napo jong ke wadu guhan sha kani ke Silom bon ki bru ke bla poi ha kani ke tunnel ki yuk ye ke weni ki dak sa nam ke bla tho ru ha ka Bible bat ke bla shna ru daki kti bat kani ke don menta hapo jong ke Israel ha Jerusalem kan nembar si phau ke snam jong Jisu kane ke benta ke kongsan hadu kata-kata ya kane ke perthai bakia kran ye ke mat bagadon kata ke jingsha penyap jong Jisu kidon katu kane ke nowat banya ye kane ki labba kidon ki sakhi ki beshisha shaphang jong ke snam ke jong Jisu bat kila antat ba kane ke snam kadai ke badon ha ke sunduk ke jutang uwei ni ke nowat banya uta ude uronwat ukam ba kini ki daksnam ha ke kamra ke bala buri ha ki benta bala saknar pna yu Jisu kat ba ka perthai kam priang satia ya kane bat kam ngit hiru ya kane bat kini ki de ki jingkran ke khadu jong Jisu habaula IT no ya laga jong ka jingim ko jong u bat ba ka snam ko jong u kala play hangta lingba ki sum jong ki nongshun naki ai ke baro kan sa ha ka perthai ba kin yo i ki sakhi kane kam dei ka basu tho hanre ka dei ka jingjia ka basisha bakini ki dak kisin ki don ha ka perthai hadu menta kumta kini ki de ki shipho tuli ki dak jong ki jaga ka pau ki bang don hadu menta ki ba dei ru ki sakhi ban pensisha ban penskam ya ka ai ka tho ha ka Bible khublesbon ta hadu bang kandu ha ka wepat ka video